Shubor nakaslem jong unong san hima. Ako ban react na kalian jong aku uwi na pelengki amali ba yado nang dekat baki abdi government ngamla ban sus ngabja bat ngam kwaro baki pai bakin dan kan misconcept ti halo ni norim ko wi ni issue ko ba ko ban khot pi na taban ai ka press statement na kalian jong ka reaction halo ni jingja ko ba nang ini ke sini kepada jong ka assembly dengan new assembly ko ba la progress bahasa kemat nak kebantaban yo ya kaban pelong no yang nak assembly kumba la keren dia honorable speaker dan mereka long kecilingok pat kebangi ini kedat sini bah kedung mo itu ka bentar ka basalor do no assembly ha ka ba kalahat jaran ngasmo ka banikong do depan ai kamu kadan ngublay mar kiki berkoi kiwanja dan bok kebangi pat don kita ka session house ka jongi banjin da ka ladon ta session ke ik banjan ka banta jongi kum ki paran ki khama tengah semua ba kiki berkhot hijingja baru kini ki ba involve lagi di engineer lagi di ki agency ki ba tigop ki ki construction work ki dei ban long responsible barka government kamla ban sim sting hoy narian government badai hi bakan shimika initiative step mapan pau ke jingnong seriousness henry ni dong kam bani ke action ban imtip kata ka inquiry ko bale si ka ba thung da government ko bala wan ra ne mi jingsha bat kini ki jingja masko pekan mau ba kadai ke jingko burong prat jang sarkar langi phai ha bidi ba kini ki construction work ko mangada ban mention mantan ke jingko pan pau kerki hadin bangayo Sanpos nam kerja nanti 15th anniversary jong jala mapan pau ba under the leadership jong KMDA po kerja lam jong ke NPP bagla achieve lesi bon ki marani pai agini ki issue ko mga kren pan pau matan kadai ke jimle kerki ba bane kerki palat ki ko taman ko ai ka borom kanum la konon rai ke jimba tadi koi ka baar ko mangi pau ko mangi pai spo boundary issue ru ka MOU kadai ka baglale kerki ka bangar la pau bon sin po ka meeting ko la khot all political party body ban include ban take into confidence ya baro stakeholder jadi harap tangorim ba ai ke jingkular ngar wasngap no tenre hadin mulai i pat la sign ke MOU jong ka boundary hadin baki penpau pat lemba ka hima ba lemba ka district council kani ka penpau baki ke ba ni ka sarkar ka skwa ban kerki tang ban piyo ke borom ba tang penpau ba kila achieve hadin jong ni Sanpos nam kerja nanti jong jala tengah simbat itu ngamut ya tapi inquiry ke ba ke government constitute and ke ba dongkam hi ke independent judicial inquiry kenapa ngilak pendapat ya ke jing siapa induktif ya ke ikut syaidan habri kota kamdon ni bang comment ndrei angit scam baka pi habang idon hukuman ke plan mo kadi bandon ke governing body mo ke balesi ke ban sim ke plan ke ban sim ke design ti masuk ngangit ba kita kibron kata ka maybe ka board of ke ban le ke plan balik ke design ti ki haban long asar bul ti ta ke jikan thot ba ti kata ni la hi balong ye le ke badong kami ke long ba hadin Sanpos nam ni dong kami ke assembly ka proper assembly ko ba long ri mata ni nang songwai ti ko ba jalahi berkoi waru pu usam ring pala ban pendep kapan pau bang nang songwai ko jalahi berkoi ti ko ba dong kami jadi da awa kalau bagi dong kam ya ka proper assembly kenang bagi la ban ban yo ban pendep la ka jong kamram kamtam ko mi khmat ka bangi om bagi legislator ki batawan bangi pe mita Sanpos nam ni kami i bandon da ka an ko penyada kerpangsa na ko banta ke jala ka jong ngamdot halo kata ka ba undai wei na prengki opponent banya de election undai ngaso ban penpau ba kumang lai tu kipor hadin ba honorable member Zenit Sangma wanra ini ka raise ka 0 hours hapo ka assembly halo ka jing mi sakamat oban declare yi ikum ukadadin kini kalong ka jing ka kam ai bar ka de ka kam abuse of power jang government tamban tanah ka banta bari kibru la jong kile phung nur ka biang
Gani kalau long kum double standard ba kin wada pering ke bagi na opposition tu kan ban declare ti ya ko bangim tip ke sisa ya kata ko bala resign kum bala penpau ti ringit scam ba government hi kam dei hi bakan sya silang ni noru ringa smo hi bakade ban pisar kar kum ka banta ko bala dei ka na ko banta ba kinu ni badon ti ha ban kum kita kikam kani lalong ka crime mo ha panong hi lalong ka crime maka dei ka jing thmu kumban penjai ki basniu jadi halor tang nori masmo ba government hi kadi ban bisar hok bar kadi ban le hok dari kidi ki beri lojong kam di ban spare kata ko maspo penpaun ko le jong aku memeli bar kum local emeli jong diga 79 konra ya ka jing thai sniu wada pring jing ki pranam nikmat baki balik kini ki wanja alor bla keren la penpau demo engineer ba la thau ka ba ni sutu ba kani gadi seismic zone ka ba jumai mo bola ban 100 ko por ndai klam jumai kani ga tum ka bran alor jong ga assembly kratua ba kani ga long responsible engineer long ka responsible ko ban sim ni company but basically kani gadi ka ba la higher sih ki balai ki lowest bidder maybe kiba bid yang ka rate ha bangim tip baka jing trai lesi kalong ki ka ba long jeep adu tata ka ba lesi kan ka ba nila banong ba maybe kan ka don ki ka ba limba ka judicial independent judicial inquiry ka ba government kadiban constitute kena menghilap ujing sya buat asyo banyak ke inquiry baru kibaran keti lagi di engineer lagi di napo company kidi ban suspend kena baka inquiry kini abet baka nong kaba seiso nomor ni kimilanti ba kani ke judicial inquiry kanum dei banong favor ndak ba sulong partial yeno bar ngit scam ba ka report hi ngio ka besai bar ni ba ke ka baldon cylinder joni ki baro ka bala sepelong ya ka pisah jong pai ba banyak lekai ti kam dei tang assembly ka banginai ka ISBT jing jajong ISBT habrang sudah pantai lagi don ki jing pai ka banginai ilam baki lat pathai ko bor ka bar pat kum kan ga surok ka baron marjan ba ISBT ru ka kata ka quality of work bangi bakni ki bar khoj ki pentrai sniu bar kum baja po ka duar so ru ngai prang play to ba surok dei deputy chairman sabron borom tang kadet sni la karak bar kelapan pau kadak ba kamdam quality of work but dengi pai ru akni ki jingja hobedi jung noi kai ka pledge ke jongki ka ba lamat ni jinge la bon tli kisnam kumung in your quality of education kalong responsible fully responsible naka liang government ko blailam naka NPP ho ni don lang po KMD minum la ya ka ban susngap ngarung nak persanghi borbor ban keren ban penpau dan constitute ya ka independent judicial inquiry but kani independent judicial inquiry ka ban ai ka report ka basai but sopan sedang ya ka inquiry ka ban suspend ya kini ki beri orang keti nama lap ya kecik sya ini di mako sekolah bajong kimo kimi biang ti isu mo ya ke ko bangi demand ka judicial inquiry halo kejing sim ya kejing imjong Chesterfield mo lead Chesterfield ha ko baga inquiry report kada bersubmit government recommend kadang bu kampala ban pelat adu menta tingim tip ke ko badon bangi kimi inti bahano ko ba bar kani ka inquiry ka ba constitute government ru ngihwin ti bakano ko ba yai be yarti kanong transparent bangim de banyada yenu inuru bangim de banailat ba kinu ni gobron ti bakin let simply scot free mo kinu ni gobron ti ki de ban penishtom permukaan